Haganega mas mekut nyen doai betrua nagbanta kayin kesem jong Waldrick Lengdo wat Albina so shang wat saung wat kikun nagbanta Donald Savio Solang ba layo pedang yaka pelasim yaka jing long dikon wansasim haka siterik ubenai Julai ublei undon ringkat batu sim nomor laispa laipupra Wan baru ku henmen ku para Wan yaro jing isne ba jing pa Ga jing I klem jing sa klem jing ku Jong u try Today in the church we celebrate the feast of Saint Peter and Paul, two great apostles of the Christ. As we join this Holy Mass, we shall pray for many people who bear the names of Peter and Paul. Along with the many intentions that we have for this Holy Mass, we shall especially pray for our sisters here, Sister Agnes and Sister Litty, who are celebrating their feast days. Because St. Peter and Paul are the patron saints of the senior sisters in their congregation, we shall pray for them during this Holy Mass. The good Lord may continue to walk with them through the intercession of St. Peter and Paul. Haga kertengu pa badukun badumen simbakuid. Amen. Kajingi jungu try jungi u Jesus Christ bakajingi jungu blay labaka jungu suluk jungu men simbakuid kindon ringad batpi baro Ringka batpiro kohimen kopara tongin kubur bangi long kinong pop nang ban lo kibala kre ban layam layaki jingmayat bakuid. Ngapla how blay badan bor baro with hafi ko himen ko para bangale po shibune daki jimbar khat bakakti daki kam bakakti bleklet daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle palaw bukrawe junga namarkata ngakpa diaka mariat bukuit vaisa kat soti yaki ane bukuringkuit dhabi ko himen ko para Banduwa naka bindajunga, how try blay jungi. Ublay badan bor baro unisne yangi, bandiandalam ab yaki pop jungi, uniram yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Go try To isene.
Tongin yaduai, koblei, mewala ai hangi yaka jingmen badon burom, badbakui jong kane kasngi, kadbangi kan maus ngiu fiang yaki apostol, u Petrus bad u Paulus, tuai baka belang jong me, ha kei baro kanbud yaka jingi kai jong kito, nakiba kala iyo yaka jingstang jonga niam jonga. Dau try jangi u Jesus Christ u kun jong me u baim but sin sharing God with me ha ka jinglong ka ve jong men simba kuid u blay genom la genom. Amen. Ke jing pule na ki kam jong ki apostol long khat ar khat we ru khat we ha ki to ki sngi us im herod ula ban ben ya kato kat nengut ki di khot jong kabalang ula paniap ya jacob u para jong u yohanes da ka wadlam haba ula I bakane kala persobha ya ki ju ula pen slur ban kem sayo petrus ru kane kala jia hakisngi upu krem tiak. Enda ulah kem ya ulah set u hapatok. Bat ulah IT ya hakisau kan hon kisipai kiba saungut ban ap pira ya Udah temu ban sei ya hakmat upat ba hadin kapaska. Kumta ulah set ya Petrus hapatok. Henrei kabalang kala perlong ya kejigduai Bashirhem hau blay na kabenta jong Hakatahi kamit habau Herod unse ya Shabar u Petrus ulathia apreng argut kisipai late ya daki kenjeri arteli bat kinong ap karot hakrdop kila pira ya ka patok bat hakmi wangel utrai ulapau bat kajing syai kala thaba hakakamra bat ulakta ya Petrus naka krung bat ulakar sew ya uang ki koloi ki joj markumta ki kanjeri ki lahapno na ki kti jong nang ta u angel ulaong hau toriam to bej batopong ya ki juti jong pi bat ulale kumta te u angel ulaong to kup yala ka jan kup bat to bot yanga te ulami shabar bat ulabot ya Syam tip bakata kaba uangel ulale kalong kaba shisha. Ula tharai kadai kajing yo ipau. Enda kilayat laj na kakanhun phira kabanungkong bat kabaar. Kila poi hakrdop nar kabayalam syapo kanong ba. Kata kerdop kalapli hi dalade yaki. Te kilami syabar bet kilayat arsut kalantiba. Bat kendit wangel ula ino ya Te Petrus ula kendit penru bat ulang. Menta ngatip bau trai ula pa yo angel bat ula pelai jenga na kakti u Herod. Bat nakata baro kabaki pat chu kila kmi lenti. Kaktin jong utrai. Isomo yau blay. Sam lai pusau nombar nyau spa khatsan. Nyau spa khatsan. Yeah.
kajing pule na kashti ba ar upalus ba ko shau Timotheo kal nong ka basaw kot khot ban riu hadu phra khat nhau pat khat phra ko ba I ngalapoi ha ka khlimat pan sya knya kapor chung kajing khlat no chunga kalapoi ngalayale ya ka thama ka babha ngala job ha kamare thong ngala ri kendong ya kajing nge nadu menta lapen ap na ka benta chunga ya ka pan snget chung ka hok ya ka ba utrai unong bishar ba hok un ai hanga ha kata kasngi bat om tang hanga hi henrei ha kitu ba ro ki balakhmi lenti tik tik ya kajing wan pau chung u henrei utrai ulayeng bat nga bat ula ai hanga ya kajing klan banyalap pura ya ka ktin khanang ba ki gentil ba ro kindupyo asngeu ya ka kumta la pelat nga nakasentur using utrai ula pelat nga nakijing les new ba ro pat ulari nga nakabenta ka hima peneng chung u ha u kan long ka burom chunom la chunom amen kaktin chung utrai Iso yauble. Dia kumta nga ong hapi, pilong umaw siyang u Petrus, bat halo uni umaw siyang, ngante ya kabalang jonga, bat kibor kadujok, kin omla ya ka. Utrai undon ringat batpi. Kajing pule nak gospel bakoit katkum u Matthews. Hakatagapor haba u Jisu ulaleid shakatain Caesarea Philippi ulakili ya elakisinran. Kibriyo kiong baukun ubriyo uday uay kilajbab don kibaong yu Yonis Baptist kiweipat kiong u Elijah pasa kiweipat u Jeremia lane uwei naki nungya tulipa ulakili yaki pipad piong ngalong uay u Simon Petrus ulajbab melong u Chris ukun u baim u Jisu ulafaik tin hau suk mafi ko Simon kun u Jona namar yamde ubriyu ubala penpo hafi yakane hende upa junga uba habnen kain te kumda nga ong hafi filong u Petrus bad halor une u mausiang ngante yakabalang junga baki kadob ka dujok kin yemla yaka ngan ai happy yaki shabi jonga himabreng badkat yakaba pinte nakaperte lalete habneng ru badkat yakaba pinlo hakaperte lalalo habneng ru ka gospel jongutrai my dear brothers and sisters in Christ Jesus, Men ko para jung try Jesus Christ. I'm sure we all love watching good movies. Ngit ngati kenaba mangi iwe ni sutenat ban page ya ki film ki ba itenat ba. The success of any movie depends on a beautiful climax of the movie. But ya ka jing job jong kano ka film ka shonge ha ka ba kudu jong kata lene kano ka phang pa pedeng du jong kata ka film ha ka ba kut ngi I bhai kata. The script writer of the movie puts the climax in such a way that it leaves some message to people. But karukom shna jong unong shna ka film kalong ha kata karukom ba ki briu ki ba pej ya kata ka film ki yo ya ka kano re kano ka kubor lene
ya ka jing pentip ane jing penbena long ba jong kata ka plim. At the start of the movie, a normal situation is presented. Then there is a period of struggle, and which ends in a beautiful climax. But ha ka ba sedang ka ya ka plim mo ka ju sedang berbor kumba long meno Dre ha ka ba kam ha pedeng kidon ki jing kun kidon ki jing ele but ha ka ba kut ka don ka jing penkut ha ka ba don ka banta ka ba ha clear du jong ka jing thumu ban snai ta ka plim. Today we celebrate the climax, a good climax of the life of Saint Peter and Paul, two gigantic saints in the church. But ha mata ka singi ngidon ya ka jing im jong kebalang aki apostol ka jing im ka ba ha ka ba la chan poi ka ba kut jong ka jing im jong kini ki apostol ki kraw po kebalang u Petrus but u Paulus. In their life story, they had their own period of struggles, disappointments, doubting the Lord, even betraying and denying the Lord. Yet the story ends on a beautiful note. But ha ka jing im jong kini bro arngot ki apostol ka jing im ke badap dai ki jing but ki jing kun ki jing si tom but ka jing janjar andre ha ka bokut jong kani ka jing yale jong ki ka kut ha ka ba sngo tenat. The climax of the story is that both of them, they become very passionate followers of Christ, bearing witness to Him to the whole world. But ka bakut jong kani ka jing im jong ki ka dai kata ka jing pen I ba jing pen pau ba jing sakhi ya ka jing ka ba shirhem jong ki ya utrai Jesus Christ ban ai ya u sha ka pertai. God beautifully scripted their story, and He is the script writer of their life. Baru blay ubday mau ubatho ya ka jing im jong kini arngot. St. Peter was moved by the inspiring life of Jesus, who taught him to fish people. But u Petrus ulayo ya ka jing hikai na u Jesu kumno ban tong ya kibreu. St. Paul, on the other hand, was moved by the power of the risen Lord. But u Paulus apostol ula yo jingta nakabor jong utrai Jesu ubalami pat. Both of them had their own moments of betrayal, their own moments of doubting the Lord. Borok maki borok arngot ki ladon ki por ha ka jing im jong ki kaba ki ladon ka jing sngaw atatin ya utrai. St. Peter denied Jesus 3 times when he was called upon to bear witness to Christ. U Petrus ulalen ya u Jesu lai singi ha kaba la khot ya u ban sakhi ya u Jesu. St. Paul went about persecuting Christians and thus betrayed the Lord. U Paulus apostol pakoi ula ilek keleng ban pen sitom ya kitu kibanget how Jesu. But both of them had their own turning points in life by which they returned to Jesus. Andre hakine bur arngot kadon kapor hakajing im jongki ba kan pen kela ya kajing im jongki. Peter canceled his debt of the sin of denial by professing his faith in Christ, saying, Jesus, I love you. Baru Petrus u la inono ya kata kajing len jong u ya Jesu takaba u pla ya kajing jong u ya Jesu. St. Paul, who was ardently persecuting the church, was met by Christ on his way to Damascus, where he became a passionate follower of Jesus. Baru Paulus mu ubara pensitom ya ki Kristan ki babut ya Jesu Andre hakalanti ha Damaskus ulai kendu ya Jesu baradin kata uladon ya kajing shitrhem haikala sha Jesu. Both of them had their own moments of sharing in the cross of Christ, sharing in the chalice of suffering of Christ. Borok maki borok arngot kila yok menta hakajing sha sitom pada kajing pna jong Chris. St. Peter was
crucified upside down. Just as Jesus was crucified, Peter was crucified, but he was crucified upside down because he did not want to be crucified like Christ. But u Petrus kumu Chris ulai syak sanar pernah Henry namarba simkwa ban syak sanar pernah hakaju gurkom bala syak u Jisu ti namar kata ulai ong baun syak sanar pernah mar khongpong. Saint Paul was martyred by a sword. But ya u Paulus pade la penyap martir u da kawait lam. When Saint Paul's head was cut off, it bounced 3 times on the ground, forming a fountain in each place. But ha kapor ba la krai kali ya u Paulus apostol ka kali jong u kala rengko lai sin. But ha kini ki jaka bala day ya ka kali jong la day da ka kali jong u Paulus but ha kita ki jaka la don ki ki pakersoi nang ta. This place is called the place of 3 fountains, which even exists today just outside the city of Rome. But ya kini la ong ki day ki lai tili ki po liu but kane ka ba la jia ha kita ki por kadang don mantaru habar jongka taka jaka ba la don jongka jing krai kli ya u. Today, these 2 great saints in the church teach us to be courageous in our faith, courageous to bear witness to Christ. But kini arungut ki apostol ki kaingi ban long ki baslur ban sakhi ya u Chris. Today, we are able to gather together and celebrate this Holy Eucharist because both of them had the courage to bear witness to Christ. But mentakas ngi yalum ha kajing kenya jing kayu Chris bakuit de namarba kini arungut ki long ki baslur ban sakhi ya u Chris. God is the one who writes the script of our own life story. Blay uday mau ubatho ya kajing yatu khana jing jong kajing jongi. Like these 2 apostles, we also have our own moments of doubt, our own moments of disappointments, our own moments of betrayal. Wat kumbalong kini ki arngut ki apostol ha kajing jongi ru ki don ki por bat ki klip mat jong kajing yale jong kajing len bat ki jing ki ba ngia kendu ha kajing But God is our script writer. Although we have been going through these moments, God has written a beautiful climax to our story in His script. Pada marba ublay ulong uta ulong tho nong penyaj ya ka story jong kajing jongi den mar kata un sebu ken ya kata kaba ha clear du jong kajing mut jing themu jong u ha kabakut ya kajing jongi. So when tragedies and disappointments occur in our life, we think the life is over. We think that everything is over and we try to end it because we fail to understand the beautiful climax of our own life story written by God, the script writer. But haba ngi ya kendu ya kajing kun ha kajing kajongi ngi sngo ba kal adai ka por kabakut yangi ngi kwa ban penkut no ya kata. Henry ngim tip ba ha kabakut ublay ba tho ya ka story jing jongi ulamang lupa ba endon ka ba kham halor lene kata ka ba kut ka ba bha hadin jong kita kijing kun jong kijing yale ha kijing ka jongi. Today let us entrust our lives into the hands of God with all our struggles, with all our periods of doubts and disappointments into the hand of this God who is this amazing script writer of our lives. Terima kata ngi IT ya kijing jongi ha ka ba ngi adon ya kijing kijing ya kun jongi how try ublay uba mau ubalong uta unong tho story uba phala jong kijing ka jongi. Because God is the one who can draw straight lines amidst our crooked lines. Mar ba ublay ulong ubala bandro ya ulain ubabet ha jaka badon ulain ubakalain. During this Holy Eucharist, let's entrust ourselves to Jesus,
who will come into our life to once again make us His own. Ti hakan nagi Eucharis ngi IT yelade ben set yelade how try wa penlong yangi ki jong uhi. Once again, wishing you all a very happy feast of Saint Peter and Paul, and all those people who are bearing the names of Saint Peter and Paul. Ya sasisin ai kublay pi baro akan kasngi jing buram jong u Petrus bat u Paulus bat itu baro ki badon ya kaneka kerteng. There are many Saint Peters and Pauls among us in our parish, and all those people known to us, associated with us, we shall also commend them to the care of the Lord in this Holy Mass. Para ki paristungi ngidon ya bun ki parlok ki parapengit badon ya kene kerteng Petrus bat Paulus pat ngi IT ya ki ha utrai. Ngangeit how blay pa badan bor baro unang tagab na mekha kindil with how Jesus Christ sukan mabarway jung utray jungi yabla punaman simbakoi yabla ka naka maria tsoti wala shalabin hamu undas pilatus dasmatna yahu ulahia shaki baya agasni ki balai labmad ki baya lagi shabne shoshoy baro nang taun ban share ki beya ngangid haumen simbakut hakbalang katolik bakut agajinge silo kering kuit hakajima biya ki pop hakajima kado hakajingim kamjukut amen. Laispa trakue. Toduai ko para baka jingnia jonga bajongpi kan lok bab diang hun hau blei upa badan bor baro Tu trai yang jingnya ti jongpi nagamta jingwa ko puram ko pengcu kejingtoi ni beri kepala ko cubu baro ko we Toai baka jingduai lam jongi apostol ko trai kan sinran ya ka jingterwa jingnia kabagiwan terwa na kabinda ka jingpendang shaka nam ka burom jungme watu ai bakan penlong yangi kiba ai tilud hame hakbangi penmenda ya kane ka jingnia dau kris utrai jangi amen utrai undon ringad batpi tokindu helaki donud tungnia aingu yau trai ublei jungi dash shakalonka basong hog baka badai kadaiti jongi baka jingpenim yangi haman lakapor baka jaka ban aingu yame kopa baku itam leng bau kun bayid e jongme u Jesus Christ kaktin jongme daba mela to ya kai kai baro ya ba mela pashangi kum unong penim bat unong sispa ubalalong do daw min simba koid udia balaka nakata soti kat baudang pendabya kamon jongme Wat penyok hame yau pai bakuid ula piar lagakti haba ula shashitom nang baun petang no yaki saite saikum janga jingyab wat baun pen bau yakabor janga jingmipat te namar kata ringat baki angel baki ringkuid baro ni penbana yakaburom jingme kat bada kawe kasur ni ong Ubakud Try play keep by Leng pertay sama nagkaburong jong
Da shishamelong ubakut kotrai katime junga jinguid baro. Namar kata ngigba kripadyame to penkuit penkanda yakine ki jinterwa jungi dagaba pa yaumen sim jungme kumga umjer halor jungi bagan kalalong yangi kamed bakas nam jungutrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladino yau badalang mansngoba ula priyang yaka jingsha shitom ula shim yau pu madakaba aingu yame ula kriya yau bad ula ai halakisin ran u ong toshim batabam na kanefi baro namar kane ko longkamet junga yakaba naiti na kabinda jungpi. Hakaju karukom yandala layabam ulashim yaka kuri vadakaba aingu biang yame ula ai yaka halakisin ran u ong toshim batodi na kanefi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga jangajadang badamai badbamjukut yakaba en penmi na kabinda jongpi bad na kabinda ki babun na kabinda ka jingmab yakipop toleya kane ban kenmau yang. Ka jingma ya jonga jinging eight. Kajasien bangi banyu ne yupu bangi dinagani kapuri ni bendana jinyan jongmi kotra tadhadu Namar kata ngikba penmanda yaka jingya baka jingmi pa jungu ngitwa hame kotra ya yupu junga jingim yaka kuri junga jingpenim ngida aingu aidam namar me la nyuyangi ki badban yakakmat jungme badban shakri yame dakabas ngirit ngi kirpad yame ba ngikba yobinda hakamit bakas nam Chris in lo ke bala bnyatili kave daumen simba koid तो खनमाउ कटराया का बलांग जंग में कबलांग फ्रियांग हस्तला का परते व तो पंजना या का जिंगीद रिंगाद वत उ फ्रांसिस सुपा बाकु जंगी उ विल्बर्ट मावेन उ बिशप जंगी वत बरो खीलिंग दो तो खनमाउ लमरू या की हिनमन की पारा शनरांग बकिंदे की बाला यो थी आदा कबा करमन या का जिंगी पाद दिया बरो की बाला क्लात नो हाका जिंगी स्ने जंग में तो प्रियांग या की शाका जिंग शकक मत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपाद यमे बारिंगाद बका मरिया ते सोटी बाकुइत ककमी जंग ब्लई उ जोसफ बाकुइत उ करिन जंगा की अपस्तोल बाकुइत बद बरो की रिंकुइत की बाला पेंसने में यमे पतंगला पतंग इन लो की बदवान यो बिंदालन हाका जिंगिम बमजुकुट बदवान गी यरो बदबंदोन बरोम यमे दाउ खुन जंग में उ यीशु क्रिस्त Dau lembadu badau Kanlo habe uble upa badan bor Haka jingelo kabe jungamen simbakud Baro kaburom baka jingero Junom la junom Kumbala hukum yangi dau nong penim Wat kumbala hikaya agni daktin ble nginud ban ong Kukpa jungi kuba baneng kalo kuba kuteng jungme Kanwan ke hima jungme kalo kabon jungme Haka kinji kumba baneng Tuwa yangi binda ka jingmam jungi kabalahasni Bertuam yangi hika jungi kumbang ngam sisni Bertuam yangi misroy Hele berjulad yangi nakabasni तो पहला दियांगी इंगी कृपाद को ट्राई नाकी जिंक्स नी बारो हाका जिंक्स बुन जंग में तो वाई जिंक्सु जिंक्साइंग हाकसी जंगी नंगबा दा का जिंगेरा का जिंक्स ने जंग में इन लाइट बराबर नाका पॉप वगिन यो जिंगेदा नाकी जिंगजिंजार बारो कदबागिदांग अपनी लिंदी या का जिंगर में बाकोइद
Duka jingwan pat jungunang penin jungi u Jesus Christ. Namar ka chong me ka long ki ma, ka chong me ka bo ba ka burong, junam la junam. Ka try Jesus Christ me ubalang ong haki apostol jungme ka jingsuk nga ye happy ka jingsuk junga nga hai happy wat pe yaki pop jungi Henry yaka jingne jung balang jungme haka jingsbun jungme to wai haka yaka jingsuk ka jingya telekawe katkum kamon jungme mame waim but ubasin shar junom la junom. Amen. Ka jingsuk try kan don barabor ringad batfi Ringkat ba piru. Tungin yatrwa yakada ka jingsuk iwe ha iwe pat. Me bagin non ki bo ka perthe. Dus yo sen ayani. Ko kon lang ro. Me bagin non ki bo ka perthe. Dus yo sen ayani. Hak mi ukun lang broad jung ublay. Hak mi ubagit no yaki pop junga perte. Sukhi do yaki balakod shaka jinga wai jung ukun lang broad.
Tongin yaduai. Tuai hangi ko try. Yakibala bisa da kaneka sacrament. Bagin yim kumta hakabelang. Ba da kaba aine haka jingtiakbu. Haka jinghikai jangi apostol. In lokaway ka donud. Bakakaway ka mensim. Kabala penskem da ka jingi jangme. Thou Chris utrai jangi. Amen. Utrai undon ringad batpi. Ringkat batpi. Ublay badan bod baro unkir kuyapi. Upa badukun badumen sim bakuid. Amen. Tolay suk hero yau try da ka jingim jangpi. Yesu yaw. Arspa alai pulai. La poica porco pajonga Bendang orang yukun jonge Kala bendang kakama percay Karbali ay hangaman le Kani kalong jingim junong Making itu yami gupa Yami uplay maway masisya Padra ukun pamilapa Kalapin pagkiteng chompi Kilom chong aking edame Toriko pahala chingi Kimasumar katim chompi Nam tuai nakabenta percay Magway nakabenta jongki Pamen sumaya kinapaskiw Bintang yaki hajing shisha Kaburam hok pa bruku man hau man siyam bakod. Ba kalong pamilikong kuntrim daw parabot nam lanch nam. Any roy try Jesus Christ. Amen.